Ka Joint Action Committee Border of Meghalaya, neka jakbom, kalaong bakan pedang syu yu konrat ke sangma kum umitri rangba ka jela, da kapapan pau, ba umlong uba bit banyalam, yala ka jela. Ya kani lapan pau da uba Erwin ke sutenga, uba de chairman juga jakbom, haba kran cakilap thai kubor haka sengi pale. Ka jakbom haka ni sengi, kalapan long ka jinyalang, bati kli nong sensyar, balawan banishimenta, dakit khot ka Federation of Khasi States, ikan hun seng balang, ki trai khandau, banyata ya thir, halor ka kam kaput, kabalapan long hasilong klop. Uba Erwin ke sutenga ulaong, baka jakbom, dalele kan umithu mitirang ba, iu konrat ke sangma, namar ula thok la syukor ikipaj ba, dakaba IA yaki jaka kiputa, syaka asam, dakaba yasoy, yaka Memorandum of Understanding, nika MOU, klaim ka jingtip kitrai jaka. Ka jakbom kalapan rem ba dawaru, ba konrat ke sangma, ude banhir syukino, ban aitino ah kiwipat, kibaron ka jingit kli bat kibala ban yapenbej, rengkat berkitrai khandau. Ulai thuru basyan ka jakbom, kan sathau da ka komiti hakaleng ki benta jong ka jela kamtam he ki thain kaput kanang banlum banlang ki duler khandau shwa ba ka komiti kan ujor da ka PIL syaka ying bishar persya ya ka MOU mi kot isla ba ya kata ngila IT hai ba Charlie ba di kong serimina ba kin le ban le kata kong serimina marak idon ni ide naga my kuli area ide extended member jong naga my kuli area bat ru irna ka malam kona aga jo kapor nilai rai ba handre trek kandon ke meeting ha malam kona ha ka ba ngin ya kren bat ngin ya sim ka rai ka ba ka ba scam halor ka jinglek syakasari bar ka jo kapor ru na kalian ka jo kilo kin sim ka rai ban kersan ni ka jing ki ba bat nadro nang te kila om menahi ha ba ngilong ki bakloi ban wan hasilom ngin pelut kapor ngin ya don lang ban kersan ni ka jakbom ha ka ni ka hakani ka jingaki ka badon kam palat ka jo kapor ni la rai ba nakalian ka Federation of Khasi States kidon pun kini ki petition hapo ka National Commission of Scheduled Tribe hapo parlimen hakalian sodong ki pasakut naru ka pol menchwa ya kini la rai ban bodem ya kani sa elaborate i secretary i lindo jang himalaya insa elaborate ya kani halor tigi wigi point ro iba Charlie iba lam kin sa ekren secretary ro sama ni aila de ndai tang kata nilaya rai ro ba ni don kam bandawa menta ka sur ka bacam ba konrat sama ku chief minister ubalale ikini kam ki bakla pala ubala pen iba ula ja lenti kam tam banyalam ikani state ina dawa mentak sengi mi ya ka penmi ya ka cing dawa bu udai ban resign no kum chief minister jong ka Meghalaya kelambakan play kelenti ban wando way ubala ban penbek ka ni ka kam namar ba ya ka MOU kani ka bakila sign bakila ong ba ngin pentrai kambai ngin num pediang ni kani bat ngin pediang so yo kontrak sama bo unlong chief minister jong ka ni state ha jo ko por ngila rai ro ba kandon ba kanika ngila rai ro ba ka jinglet syakut kandai ka wei ki benta ki ba kom santam ba ni kerpat biang sisit manakani sutrat ba banya tu ibi ha ka jing kerpat ka junga ha ka tu sengi ka bangi ni address ka press iwei ilom kemi bela nyoku sansnem iwan ra sangai ki kot jumba gelba ilum kat ni ki kot ilum iwan ayong heba yong nalas tadi bai kan ya problem yong masuk tu bai ki jinge ka ba ka jai dulu kaya henrei iong ba mdon bas ngap iki ka bang kret yong ngala lum dot iki ni kot isla ila bolut ki kot kubor tek patek ila bo kitu pro ila IT hanga song kai ba nginum skap jar halor kani ka kam ka bai dai bat kani ka jingdu no ka jongi ya ka jaka ka puta sagi time border sagi jaka asam ha ka joko porro nakaliang ki u doloi darang bat ki rekod ki jong ka komiti ki jong i kila pan pau ba wat ya kani ka kam ka bai dai ba Bangladesh ro ka dan pun ka jaka puta ka jong i ka Bangladesh ka ba ki ong ka dan don hapo ka jingele hapo high court ndai ni su don kam ba idan kam ban tep kam tikenai kani ila IT ha ka komiti jong doloi darang ban khot i komiti jong ki doloi ki bai dai ka border international border ba ka jo porro ya ka CCIB
Ki bakam kong san pada ki bede bakani kam sa asam kilong tumni. Ba hade mungkin lah keren ni sutu ba hapo ka demokrasi ka don kam ya ka democratic agitation. Kata kamot ba ka sarkar hi ka don kam ban sutu ba ngi kum ki try bat ki kenrat sarkar ki budget ka sarkar. Ngim hun ni ka jing try kam ka sarkar. Bat ka sarkar MDA ka hapan mat ka jing hi mata. La tahu ka komiti manta ban stang ya kanika public protest halor kanika jinle menti ka sarkar kam tambah ki yai ong siai ong ba ngin patrai kambai ka MOU ngin patrai kambai ka MOU kim tre ban sngap ik bat kim pedang ya ik jim bakala ba kilale kawai kalong ba kilale lendet iki autonomous district council ba pelong iki ke department juga sarkar hau jo kopor ka hok ka jong ki ni pai ba riulum jong iki khasi jantia ba garo halor ka khendo ko siap kila shule bor iki ba ki kim don hok ba le bor jadi ka nomor kata kada pai ba hapan keren ba kasur jong pai ba kan sawa hakini kisni larai ba ka komiti ka bangila bu ngandolong bangai ba lam ba chali secretary ba Thomas Pesa nakaliang ke FKS ke Federation of Khasi States yin ya don lang bat kiwe kita khot nang ne pada ngin sa kentup lang kita khot na po ka block 1 block 2 terter ngi border area kenamba kajinya ki kan long ka sur sisa jong pai ba badawa bakas ka kot ka sarkar ka kalak kelut halor kini ki hok ki jong pai ba bahkan base call no nang ni sakmat